Kenang bagi pajba kintip syapang ki Khubor ki baca ha Kylleng ki jala kari ba kaperthai hi barok away kan na shimthan ya kapor iwan ra shapi ya kani ka Khubor Maitphang lani ka headlines ka batang tiang ki Khubor Maitphang na ka jala Penjari Khubor District da ka section 144 CRPC amsha apli dukan shu hanong ba Shillong palat ya ka shipau baji minmiet naduk akat artrik Naitung hajar pulai. Ya soy sekolah ke Sarkar Meghalaya bat ke NTPC na ka benta ban kham penjanai ya ka ru company boarding ha ka jala. Now CEM dawa ka KSU bamdei ban INOC banchna lentirel ha ki benta jong ka rilum jantia. Ki khardop krong khajana ki kitab ha ya ka yok ka kot ki nongrem ong ka menteri bakhmi ya ka rep karyang ka kong ampri lingdo. Beteng ka jantia students movement ya ka jingeki bampat weng ya ki khardop krong khajana ka Karbi Anglong Autonomous Council na Khanduli. Sha kendang kinong di dukan ha umding pun Upper Shillong Hakatnat Forest. Penpra Khubor District ka West Khasi Hills ya ki karkhana San Dewyong ni ki Coke Factory ki bala penyang bean ha Shalang. Lapli ya ka jaka penmi tungtap ha Mairang ha ka sngi barakhe ya ka National Fish Farmers Day. One poi ka kali Hyundai Exter haki showroom hanong ba Shillong. Ki Khubor Maitphang na Kylleng kari. Sar ka Trinamool Congress haka election panchayat ha West Bengal job haki lai hajar nyospa tali dangtam haki lai hajar shispa nyriu punyaw tali ki jaka. Khendra ki pulit haki kitam khalai haki benta ba pher jong ka Goa. Syakem lai phongun. Penbena ke Sarkar Tamil Nadu ya ka sngi kha jong menteri rangba berim uke kamaraj kum ka education development day barok ki school ken haple buram 6000 crore tingka in pinpoi ka Sarkar Rajasthan shaki san phau lak ngut kinong yo jingmentoy na ka direct benefit transfer DBT ka bahap hapok state level social security pension scheme beneficiary dialogue program Rong ko ya ka jingkieng ka bapenya so ya ka Uttarakhand bat kishnong ki badan ha khapun. Hadian arbanai bala shusha khangdam nakadaw ka jingakan an lap kinong tray ka Access Bank Manipur bala sha tu kumba shiklur tingka ka pisa. Marsan klur tingka na jingarap ka Sarkar Assam ya ki high school ha kinong kendong. Shipau hajar marway ya ki saupau lak kilong kemi bat shilak tingka marway ya ki arlak ngut ki khenda samla. Syatu shispa san pau kilo usok saw na kadukan kabadan ha Jaipur. Ki Khubor Maitphang na Kylleng ka perthai. Sedang biang ka jingyaki ha Israel na mar ka jingmenjur ka Sarkar ya ka ain ban pentrat bor ya ka Supreme Court. One poi u President Joe Biden ha Lithuania ban ya shimenta ha ka jingalang jong ka NATO. Anya kren ya ka jingthmu pendung dekat ya ka Ukraine. Weng nok ka Turkey ya ka jing persya ban long dekat NATO ka Sweden. Bu kendon ban penin biang ya ka jing long dekat jongka ha ka European Union. Berngem ka para jong u Kim Jong Un ya ka US bawan tamput ha ki hau jong ka North Korea. Bethai ka helikopter ha Nepal yap sangut dang jar ngai uwei. Yap kendai ngut ha ka jing sya thang pulu ka Yaudi lang ka badan kumba hajar tiliki kudam barkidukan ha Mexico. Suba baki don kibriu ki bala thang khnang. Bam smai kanong India bala shongshnong ha US kum ka ambassador jong ka global women issue ka Gita Rao Gupta. Kheru labba ha ki kattu ka niki benta jong ka Japan. Yap riungun dang jar ngai sa laingun. Dikitu kinong ki Khubor Maitphang mentakasngi.